Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Bad nga kyrpad rit ïa phi ba phin ïarap ban subscribe bad like bad share ïa ki video, khnang ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh ïa ki khubor kiba man la ka sngi. Te mynta ngin ïa peit ba u Ronaldo u la pynthymmai biang ïa ka kontrak bad ka klub Al Nassr. U Ronaldo u la bteng biang ïa ka kontrak bad ka Al Nassr kata da haduh ar snem. Naduh mynta u snem bad shaduh u snem 2027, ha ka dor kaba 185 million. Te u Ronaldo u la pynpaw ba u sngewtynnat eh ïa kane ka klub bad u kwah ba un ïaineh bad kane ka klub haduh u snem 2027, kata hadien ka World Cup 2026. Bad u Ronaldo u la pynpaw ba u don ka jingthrang ba un kynjoh sha ka 1000 kol na ka bynta ka jingim ïalehkai football ka jong u bad kane ka klub kata ka Al Nassr. Bad u Ronaldo u la kyrpad bad u la ai jingmut ïa ki nongpeit bad nongïalam jong ka klub Al Nassr ba kin thied ïa u coach uba thymmai kata u Jorge Jesus, uba dei u coach barim jong ka klub Al Hilal, uba dei uwei na ki coach kiba khraw bha ha kine ki por bad ki sngi kiba la leit noh. Namar ha ka por ba u Jorge Jesus u dang coach ïa ka klub Al Hilal, bunsien ka Al Nassr haba ka ïakynduh pyrshah bad ka Al Hilal ka ju mad ïa ka namrem namar ka jingtbit jong une u coach ban ïalam ïa la ka jong ka team. Te u Ronaldo namar mynta ka Al Nassr ka la beh noh ïa u coach jong ka kata u Stefano Pioli. Namar ba ha ka jingïalam ka jong u kam shym lah ban rah ne khur ïa ka nam lahduh jong ka Saudi Pro League. Bad mynta ki la beh noh ïa une u coach bad ki la thmu ban thied da u coach uba thymmai. Bad u Ronaldo u la ai jingmut ba ki dei ban thied ïa u coach barim jong ka klub Al Hilal kata u Jorge Jesus. Bad u Ronaldo u la pynpaw ba u sngewtynnat eh ïa kane ka klub namar ki nongkyrshan ki long kiba u da ïeit bad u da sngewtynnat namar ki ïeit bad ki burom bha ïa u Ronaldo. Hooid, don ki nongkyrshan kiba pyndom ne pynbitar ïa u ha ka por ba u lehkai. Namar u Ronaldo u sngewthuh ïa lade ba um lah ban pynhun ïa ka jingkwah jong ki fan lane ki nongkyrshan. Hynrei u ong, ngan ym thew ïa kita namar kiba bun hi ki ïeit bad ki burom ïa nga, la ong u Ronaldo. Te u Ronaldo mynhynne u la pynthymmai bad u la extend biang ïa ka kontrak ka jong u bad ka klub Al Nassr haduh u snem 2027. Te hapdeng kane hato paralok phi sngewtynnat ne phim sngewtynnat ïa ka jingïaineh u Ronaldo bad ka klub Al Nassr? Pynpaw ha ki comment section. Te nga ngeit phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Te nga kyrpad rit ïa phi sa shisien ba phin ïarap ban subscribe bad share bad like ïa ki video khnang ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh ïa ki khubor kiba thymmai thymmai man la ka sngi. Khublei shibun.